Kublaya pi ki viewers ki prolog ki pajba no sosdong jongka rikasi jongka pri nyau trap ke jongi. Te menta kasngi ngon ra sapi ya kawai ki jing ya keren bat ke jing ya kendu bat iwei ne ki doktor ibala ai kata ke jing sakri hang ne pok ke imlang kasalang jongi hang ne pok ke rikasi. Ngade Dr. US Jarwa te ngatre yang te po Ramkrishna Mission Hospital ke dispensary ke te po lain khra te kade ka wei ni ke hospital ka ba ngitep hi ka jing sakri jong ki Ramkrishna ka long sakri ki bodok ki bosok hagi kam kum ki jong kum ki nong sakri hakalan ka kwat ka khia Hai. kham to ma mani pet menta kanta ni iba kani ka jing sumari ki brio ka ni ka health service kami omo hapo ka jela jongi kham tam ki tentang iba tentang kalong komersial ro. Hai. Tengah iba tong tiu Ramkrishna ubo wei naka dispensary hi kaba desa kata jing sakri ya kiduk isu bangi yo ban sakri yang tu kadon kata jing hon pom siam la jong pi nomor ba yo sisa ban sakri ya kiduk kat kum ke jing dong kam jong ki pinyo jaka suno menta arfu tingka lai oda wai Hai. kum kan ko percaya menta mo kinwan bo pli kiduk kisuk kin mare suno ki mare Ram Krishna ni wala dang idon klinik makna ha kiduk bo pli kidang bun kidang pa banwan saram nomor ba arfu tingka lai oda wai buat ki government ko patla molek maka civil haba village civil hospital kin doktor ada wai mungkin hati doktor ru dong bun ki dawai pihak ban thiet thế cái chúng tôi chẳng kịp được ang tu, what the government có patla ban serve cái society, kuma serve kini ke, pinapik what cái school jong Ramkrishna sepo seorang pinapik kan nu chúng tôi chẳng kí, duk kisuk apa kibeli school situ, ngam nanti ke fees kalau kan nu tambah kalau ke bedunam ha, te kan ni kadai kawai nak ki mission ke bangga ngas tenat hon ke mesin, bayar ban sakri na ki duk kisuk nama ba, kadang kata mesin man ya sakri ki beduk besuk ngas siam ba. Ketika dia kawin ni mission ke ba Ai ke jing sakri. ai jing sakri ba ba Te doktor mo kendiat nga ke jing kwa jonga ban ya kendu bat pi. Ke ai ka ta ke jing angnut jonga ke jing thrang ke jonga ban ya kendu kam tam lai ta ke sngi ke ba ke perthai ka dei ke sngi ban ai kita ka ba ke sngi buram jong ki doktor mo. Doktor sde. Te nga snau kemen si ke dei banga yo e ke ni ka lat ban ya kendu bat pi. Bat nga kwa ru ban tuat jingmut na pi habaya dei bet keni ka imlang ka salang habaya dei bet keni po ka jelam miklaya jongi mo bat ke jingdon kam jongki briu jongki duk kisuk jongki pajba no sosdong habaya dei bet kata ka health services mo te ka ai ke jing yo i ke jong pi bat try ka ai ka jing yo i jong pi haba ya dei bet keni ka health sector hang he po ka jela miklaya ka jongi pi abang ipa ka health services ke ba ke government ka ai ha ka jalla hi bro ko wei ni i ka jing ko jong ka health services ha kan ni ka covid 19 kan ni ka covid ka pandemic mo ki wan kini ka ar 19 lek mo ara jar kat kan dai ara jar ko ha do kan no ki men se mo ko dor mila do nang daw ba kim yo e ko treatment ka bobyang ha ko por bobyang ta ko wei ketika wangi i ka ba lak ta sibun ha ka imlang salang bat ka de ka ne hi ka pandemic ka bla pat kendet bun ri ngi kham tam ya ka sarkar bangin hab ban penbiang ya ki infrastructure bangin penbiang ya ki hospital ki badan hapo ki nonggondong ki badan hapo ki hawat hapo asar bagi dewan biang nak mau ha ki por ba karwan ka covid kum tu keadaan ka statement na ki sutna ka sarkar kham tam na i deputy cm ki mahaman ki nong kendong ki PHC ki singin penbiang no iki oxygen bed tip ka tu kalong na khlomlong rengi baya sing nong kendong tu 4 don ko wei ko PHC mon don ki oxygen bed ti haba ki don ki brio ki sistem tu hak tu ki por haba ki yo ko bed haba ki brio ki yo ko bed kat bakin poison ni seselong poi possible ladap don jakaso le choi ki hostel ro ladap ti kadon hi ka jing to ko ka jing sakri jong ki joka sarkar kalyang lapor ka covid bala pen kendet benda ni to por pat ba ko tigi por ni iru ba kalong extravagant kan ka rate kalau long so exaggerate korkom sim jong ki hospital ya ki nong pang kan ngatre ngasmo bakal adan ka order nong government bakin dan ka slap kendet man ong ban pe di man sim tang ta re ki bun re ki pho la ki lang lot long to por ba ki li thia hospital tang mataban ri ya ki ka jingpang covid ki yo to por mo te nga bala mo ya charum sandeng ya kendu iki pajba ki babun kom kini ki ba marjing teng kim la ban afford ha ka jing duk
kejing kerdu teng hakajing pang kejing sistem teng kilet sumar hakawai hospital ki ong bakador kalong kata lej hawai hospital ya kajuk kejing pang ong kador kalong kata te try ka ai kejing i jong pi badai wei na ki medical expert ma ngila pan ong ne pi komi wei na ki medical expert ka ai kejing i jong pi try ka ai ka ba nakaliang jong ka state government hato na nakaliang jong ka sarkar kalan em ban yarap ya ki duk ki sup ya ki pat na snong jong ka jala khnam kani kan long disiplin no hang ne pok ka jala ka jong ni long ta pin ong dei medical expert ngim pat dei ki expert ro ngidang long tang wei medical practitioner persang man sakri ya ki brio hakapang sistem te nomor botsen ki chukhen ya kani kam doktor mansuan dai ki ong bet ba long blei khundo si khen yum ta ki doktor nomor ni ai jing kwat jing kya ni ai jing em ni brio ba ki yo jing pang jing sistem kata ka long koi pe habang ya khen ya kata ka kerdan kom ki doktor te habang i pha ya chaka service ka ba nakaliang ka government ki ai ya ki nong song snong jong ka jala jong khamtam ki duk isuk kan ti kadon ko to ka MHIS card ki omo medical health insurance scheme ti ka to ki la link bat ko to ka Ayushman Bharat ka bade jong ka central government ti ka balingo man ta kolong ba kini kinong gendong kini ki baduk besuk bopri ha ba ki rong si hospital ha ba ki pendong kami to ka card ka balingo kolong ba teng ka ot ka dodon di jing ot de ki ong teng na ba ka kata ka insurance kalau hado san lak belingo pada teng la kabel ko silak ya pan seo do propo jar na lade ka apa jar na kata telo da fi kar kom sna jong government ni insurance card ya medical health insurance card ladeng kenya ko population jong mekhalia jong ko don life san lak mensua fi ko kisi sna card komno kisna ko ka card yang ta ko ka ye mo ki fa yang san ngot ko ka dor sna ko ka card ta ko ka long ye mensua ka ya ta ti yong long san photin ka we card gitu te hakini ka sna mal ada pada kila sedang nak da ko ka proses yang bahapsan maroi and then hang turu ka sang dor biang we card san photin ka kamut ka kham he ka pisa ada ki brio don san ngot apa ka we ka ye te menta pi san dor ka we pin san photin ka ada san dor no mar we tel along aspa san pho kala kham he te la dagi ken san photin ka we ka kan life san la subuh la ada borok ki nok sang snong jong me khalia ki register ya ketuka health insurance ka umut bisa kami umbakasan kan ruklur mo te om boboro life san lak mut nyapang mo biasa kalau melong tang san po hajar ne lak melong tang silak ro tengah linggo ba boleh ladi ban bangin penkelai la ni ban yo ya kan ko polisi ke ba haba ai jing erap ngila dia ban ai 100% ne so la ni at least 50% nak ketuka nak jing lut kan kata kan kajing erap ke ni kiduk isuk dari manta popli ya bagi elect hospital da kajing tiang lara itu kat ro kan ka kat ko no tang kan no ni ti kang tu kat ko dan kata kajing yiki APL bat ki BPL ko dan la ka jong biang kira grade biang tu APL BPL te kade hang ta ke mo pi balari ya ka kat ni lo ngam tu da kanu ka buat kanu ka company kan ni ka government menta ki tie up kan ni insurance company ngila de bon wat di insurance company ki ba la ban kham pen he ya ka insurance money lani ke ban company ya kata kajing ship ai ya ke bill nam taki la dia man ulong open tender cut open tender ai kan kono company ka bala ban ai khambon khambon ki bon balang mo dei menta pinsu jet untuk company le fiso dak i opsi jet tang dak kajing so perlok lan tang dak kajing so jang lani lo don dik wi kajing ya deal ki jong ki ba ai ngin ai fi kumta yo don gumitar ngim te fi te dei la dai fiso ma kata kastel san keluar ngam tip kalut na komlo katu pisa woro sistem ro ha bagi si bil ti kata kalau ngoi naka kajing i ngajong nga kan ha ka bay day kan ka health insurance ka plus ha bagi ya link up libat ka Ayushman Bharat kala di ban he ba te ka jing yarap jongki en pindapat kini kui insurance company kidan ki balik insurance pat ki berla health insurance kidan ki balik abar ki kidan ki patient jongi ki balik berla insurance so kili tiapang kapok kate bulan kidan imat kadan ka bulan ngamakla kadan ka link tai abat kato kimlo kam se era kersi by full kato ka insurance company ya ka jing lut jing sat jong kitu kinong lamar ba ngai ngalak ya kenduk mau pat kini ki babun ki
kini ki binongpang ki ba wan sim dawai ki perlok ki prasnong ki perathau te haba ki la lej hospital ki la ra bat tugas matkat teng bat ki don nap teng jongki ki bom admit po hospital mo ngila ban ong kita ki outpatient mo te ki outpatient te haba ki claim admit hospital te kamut ba ketu ka insurance card ka claim trikam pi te long kata kamut ka igi jingmut bandon ni ketu ka insurance card lada haba ki wan sim dawai haga jing sotu be jonga nganam perkhat ba lada dai ki outpatient ni ki inpatient ru kamut kati katu ka kat kati ka jong kitu ki padba no snong haba ki don kam haba ki sim dawai lada ha kan ko nor kom ru haga jing perkhat jonga long ba kati ban ai jing sekri ken nam ta jong kitu kade nomor bifdong tang inpatient tang ki bathia pang ngin yarap tang ki dong pang bopli ki kwa ban isim dawai mo datang gila ong bahkan ni gemla sumar show hablet no sasar hablet no sasulong man isim dawai ti datang bopli long tong kinong pang ki baduk ki masuk le bopli kinong gondong ki tiang wan ro mar bom dan bisa ti lada katukat ka cover up even yakin ki patient ki belong outpatient ro ti plus bat ki dawai ki bahkan yarap ti kila aslur kin buat ki duk ki suk chongi ki basong ki datong ki rangli mu ki badan sing gondong ki aslur ki wan ba badan kan kakat ngan let akalik sesulong bangin yo ke jingkat nyakian le tang na kadau ba kitieng bakim dan bisa bakiduk kimno cuban wan tingi do ai kidu ai le jong jing pokordor kita kalong kawai kan la ding phai sakani ka jing yakini ki jing sim ki fees jong ki hospital ko mo fi ong pi mena mo kidon pi hospital ka sim khamram ko to la dang iput sang apo ulan kalau man poi kawai hospital kalau man poi ni po jar kawai kalau ansum para po jar kawai kalau man sum tajuk kes te ngang si perkhat kum ni kin ngam baloi bala ni kliang ko government kla de man wan rak sam kan kum ka lenti ban regulate na ikini ke pim sing la ban ong me clear service regulatory authority ban regulate ikini bala de ban board ka sarkar ya ka bagi doktor ki bade specialist ki de ban sim kata ka consultation fee ki badang dei ki ai pat ka puat nama tau mau ya ka ultrasound ka de bon long kata ta ke de bon don ka ai kenang ba ki bri ki nyatep kan kata ngilit sim hang tu kan long kan kan dei kata la de filik kono no hospital at least ka de bon don ka wi ka bon long discipline ka flat rate ni kenang ba ki nong sim dawai ni ki bri ba ki apang ki sistem ki dan kata ka jing song slot kan haka jing bantur seking ni ki private hospital ni ki nursing home nomor bangi i ba tang ki government hospital ki mla ban ai ka service ko mala ban ai ki kini ki private hospital te ka te hang ta ki ngong fi ba ki ka wa hai ko la dang ila ban regulate ya ni korkom sim rane korkom bill ki nongpang kanyarap sibon ni ki baduk basuk bakin yo ban kam slur bantur ka ba ki kendu jeng ya ka pang sistem kam ka bala ban ya afford lang ka bala ban ya afford lang kan ti kamut kata te kadi ka ba kadi ka responsibility jong ka health department ban wan ra ai jing khnang ba kon wan ra ai jing suk nam ta ki baj ba ma thrai la da ka nakalian ko government kala ban regulate ya kata thai kan long ka jing kerku bat kan long ka jing bentoy ya ki baj ba no snong jong ka jela ka jongi hi haba ki yapet ya ka jing kot jing kya ka no ka jela ki pet ya kata ka maternal mortality rate ka nungut ni ki long kemi ki ba armet ki khlat kita pet ya kata ka infantile mortality rate ka nungut ni ki khlong ki ba kha ki khlat te la da kam byang hi ka health services kemud kani ka de ka wei nak indicator bat pen i wa ka jela jongi ka kot ka kya do ka no da ki bobon ki long kemi ki khlat ha ka jing armet te bopli nomor bombyang kan infrastructure bombyang ki ai khamtam ki ni ki hospital PSC ki di bombyang ba ka rukom sakri te ko government ka di banai top priority ka ni nomor ba ka jingkot jingkya ki ong ka de ka spa ba mo te lada kemyo ka jingkot jingkya ki bopli nga bangirong si kisnong ki thau si ki duk ki sok ki bangye ya chaneng chaneng te bangye khublei para mangi ngi ong mo khublei dong bok bo fin sat fin klan te ya ki duk ki sok ki bon ngi ni kun dum tong tang ba ya sat ya klan da bam tang ka sa bum lo ni le le da wan lap ka pang ka stom te kelas pun ngali man kasih ngabe jing alai southly ki caka te ka jing be junga kom kan mo kaseng ngasil let mo pedang ngasil let tenring ngasil let sorang kha ngasil let janjan man kasngi te ka we na ka jing angno junga ka long ban ra ya ka jing ya ka medical service kham sa jan ki bot ka tai thai mo long sa tai rom ki don wisnong sa tai se ban exercise hang tom dan sab samtar dan e ro kisnong sa to ki buan te bopli kinong gandong haba yapang sistem
bagi kuat ban wan sem dawai la dangila ban le sel jaka bagi dan maki kan long jing berhui ki nomor bapa beli ada ki dan tang lai spa tingka isem dawai tang bai kali lalu lai spa ta sakabai dawai sakabai dasen ki haban dong kam siajar tingka ti la dangi ngile hapos nong jong ki mutang da arspat na lai spa tingka kala ya kala biang ki makin yo dawai te teng la da ngi pha tang ban kin liter su teng kem la ban afon te dang tang ngai fi la da ki kan ne insurance card ka health insurance card ka cover even ni kini ki outpatient ro kidan kini ngatu la da ki outpatient la da ngi pha ban le x-ray na ultrasound kin nu kita semua pha kan la da ki cover insurance card ka ni aslur man il aslur bikin let bro matang so ngai ki hab liter sa sormo kan ne kalau bisa kan no doktor kila langgaran dia kan no kan lot kan white test tengok ngadon ni kan lot ni kan kata lah ni orang ngam tiap tambah kan lon tiap yang kin perkat asen ai so tang dawai yo sujam kumno kata le kan jing sngau ki baduk busuk upli kim not bantor sa kamat te dangi kila hong ban le sim dawai ro kamut teng dah ka jing duk teng ki ban wat ram ro tara stom palan Pia kinong kondong hi ka bajing i jonga yong kat bakam pada ya ki jing pangong ki pat ki ra. Pi don ko poli ba da kila ha ka jing duk le teng kimla afford nging la lap buat kinong pang ki ba la li thia hospital. La thia apa ICU. La thia ICU kin la kli la pai ka bel ka no la pai ka bel silak steng ter la kli biang ki hospital terai. Kadang lot sekat no la bu ai pa ICU nong pang ya ble rum tiap su long in koma. Te kilo ong na hospital terai nang lot sa silak steng na arlak kanang lot bisa kat ban kuat ban kia. Ki bo pli ka jing duk la tu tang kan ni balut menta la su ram in ket ram sa kan no. Te bah basai no ngau balalap ginong pang bagi sai no pas tang na kadau bagi dok. Bagi mla so ban afot ya ka jing sumar sai tang maria sai tang hapo plau la kala no. Ti tang kum kita ki ke kin. Te la da kan ni ke insurance card la da government ka sim kia ya kan ni. La sing ngim num do kum kita jing em ko do bat kan no kalau jing ka jing mentoy bat ka jing do nong yang to kolong yang kan haba do ik be batan jong ki yiring sok to ik haba do ik be batan kan no ka jing pang ban sem mo la dang do ik be batan la jong dan teng le ki long yang ki ba phieng ong ai phi mana wat kan ni ka maternity kan ni ka maternity rate kan apa ka kelong keme ka kepun khon tentang kim cukwa banwan lambar nada nak kaliang ko government kim datik kia bai kini kilong keme ki armet no ki asa ki don menta ki don ki ki auxiliary nurse ki ong ki NM ki ba monitor ki ki kilong ya ki kilong keme ki armet don ki stage ke ba tentang kim yo buat kita ki nong ki basic treatment jong ki ro tentang bagi sistem tentang poi hospital klan ok keme yang tang ikon ti kitu berkat jadi ki ba ta ba kan ya ke melang salang phim sunai ti kon mono ban pet benda na don ko long yang ko ba kemi ek la teman ba play klat ka kon kan hap ri ti kon madang ki benai kan no ka jing jar jong ke ba play jing ek jong to ko long ye sunai ba ti long kini ki ba ngi hap ban i ha ke melang salang mangin yo ban ya berkat lem kan mata buat solution kini ki kan senang ba cengai ba teng kali ru kimio ambulans umio rumio kat ban poi seni hospital tela daga tu hospital ke badan cenong kendong kala abiang infrastructure kala abiang ki ada tu kolong kemi kala asuk kun ki poi kadan kacakati man khamajan kala jam kil airap ki rekat bikin wan chan nadu ki thanjong stain kat kin wan ket seselong ki aku dit kata kalau ngajing ya ke bagi nong kendong ki ba khamtam ki tu basong kham se cengai ki kendong ba ha ke mlang khamtam ha ko ki kan thai ka ai ka dau ko ba penlong mo la ne ka ai ka ba ningkong ba penlong ye ka stit jongi ba ngi ong ba duna ki doctors ha ka jing yo i jong pi abang ipet ya kata ka jing duna ki doctors ngam tip mo nomor mentali ki adon kini private medical college ki kena ki pulis Bangladesh ki pulis China ki pulis Russia te gitu ro tentang kin la yo recognition ka MCI kamot ki wan man tre ki la wan tre ni ki la wan tre te don pada tentang ki kena ki balik nak government kota ru ki pulis apa re kelas ki la don ki senam ki maka government pang babarok kini ki doctors ki balik pulis nak government kata ki dai wan sakri sepo secara state la jong ki don ki bawan ki la bo ko bawan ke bahaya ki ru ki don bawan ti kidon ki ba boleh bikin ki doktor skim triak bon wan sakri sepo ki jelal la jong wanga ngapet teng-teng i ba long kata ka jing sakri jong ki doktor ru kam yang ka
nomor kini ki doktor sabi ki lek ki nong kendong ro teng ki doktor ki ba ki de ki specialist ki bade kalang puat ki no poi support nong kendong de ki mi so tong mon puat ro nomor kam la ka government man biang itu infrastructure kat ko muji nong kam nyong ki apa ki hospital te nomor haba don nong kam man le operation nong kam we anesthesia ro nong kam ki nas nong kam ko ot nong kam ki bobon ki nong kam te ko mo la ka government ka la man biang ki ni ki hospital ibu fair badan senang gendong kamu kan ngin yo kan ke service jong gitu ki doktor kat kom gajeng pulih jong kin teng ngim yo te kata ko we pada kalau ke ratio ke bangi pet mangi kan apo jela jong ni borok ko ke India nomor pala bon population te we doktor ha ban chakri hadu san hajar cipo hajar mat ke population te ngamot kata kalau ko we ka ba ko ba hadu kan no hin chakri san hajar cipo hajar thì khi đơn vật cái capacity trong cái hostel nghìn y rong cái hostel sarkar le cái capacity cái balong tangsan po jing thia tang habu hadu sispa jing thia ro tang habu pong fen napoi kom civil hostel hadu habrandar ki nong pang ki haban thia thì có một cái manpower trong cái ki nong tre hang tu bat cái doctor kami hap so kan itu doctor hadu kan no thia ma ka kami ki ro tu ba ban long doktor kadai kawai bangin habban yat lengba ya ka pule puthi bat kadai ban ka pule puthi kadai ban biang mo ono de ngin ya kran menta khendiat mo nganum buntin ringan ya kran tang kini hiki arteli ki mat ki ba kongsan ba tangka health sector bat ka education sector de mentangin wan saka education sector mo doktor de habi de berkenika education sector ka ai tra ke jing yo i jong pi habi de berkenika hapok ka jela ka jongi namar ba teng ngi snow naki pat ba no so snong teng ki bu kata ka jingkeli pa kum no kala ban long ba ka we ka school kaya pher ya ki school fees kaya pher ki monthly fees ha ka ba ki puli ka juk ka kos te kata kan ka bang kwa ban let's say pidon idea dan pidon kenu kan let's say ba pila ban ai ka suggestion dan pila ban pensngau mo yang belum tah ka jing long breu jongi ka ki kum ki kalong yang long sem mo ka jong no ru ni kwa ki khon bakin yo jing nang jing start bakin yo kamat obakoi bakia ka jing kwa jing chap ka jing nang jing start kolong ka we na ka jing embryo jing ka koridor tam mo mo bang kwa ki khon bakin long ki banang ba start ni so sorong ki mi pa la da ki khon jing ki do ka jing nang jing start le tang ka poi pada ka jing toko ka jing shot ka jing puli jing ki khon na da ki mi ki dok ki mla pa na fort ya ka jing police school jong ki ka jong ki khon jong ki tang ngaleng asit pe ngok ba government tang i bagi ai scholarship ki kena ki ba kampule ba ki ba pass fast dan ni ba pass kum ta setro tang ang si perkhat boleh man kim pencong nong rum no naka jingdok jong ki ai scholarship ni ki ba dok kan mo ni pet kat kum ka academic condition jong ki kan ka academic jinglong jingban jong ka jing ibla ki kena ki start pa ta se dum la man pass fast dan ro la dau pass tang first division ro ta dau dei bo wan shan ka long yang bodok bodon hik ta ka jing trang jing ang no ban pule at least government ka de bandan ka jing kumi kita ki de ban bu kumi kita ro at least bikin yo kata ka scholarship ni pule kan te ki jing hi ka jing pule hi ka long i bagi nai kai mantar adu ka no ki khi mo ha ka jing pule sule sarkar tang ba mangi ai top priority ka jing pule re indeng ipe ya ka budget ka bagi alat pisam de ka long minimum bodot tam pisah ki ai health sector ka kam do pun ka pisah ki alat ki bon ka pisah ki alat ki infrastructure pisah na mata ki kita ki festivals ka ba fair ha ki alat pisah na mata ki le la de ban ki unnecessary allotment long kam so man la ki kitu ki long ki ba kum government ki ban perkhat kan kanu ko bangi dong kam tam ka jing kya bat ka jing pule re teng ni pet pada ka jing lut jing sap ka jing pulut pensap jong ki nong ya la jong ka sarkar kam tam dong ki bakran ki singi ba yaki bakin let jing let kini ki he ki han ban let foreign trip ban let sini stay ka po pisah so bakin let kila yo ban ro advance lupa bakin travel seto kin let seto ha kat ba yi kin ke play film la ban seto tiap sudah kini gilong ki ba government ka ban ai prioritize kan nomor por ba ngi mi pat ba ban election ki mang top priority ni ai ka jing ko ya ka jing pule re bar ka jing ko jika re la da pedang i ba kin la form kin la ai budget kin la kin bu financial budget berjang ki haduk anu ki alat pisah nam ta ka jing pule ti ki school sunong gondong ki bon
Kita kita di badan haduk kelas 9 kita haduk kelas 10 to ki khon teng lapas kelas 10 te kan lapas kelas 10 ki kwa hi ki khon kan kelas 11 12 te dan ki khon ki pas pa kwa mlik science te kan ong mang kwa mlik science subject no Shillong le Shillong lawan wat college sport Shillong te kan lawan tap form sini sport Shillong kita lawan tap form sini Shillong pada kila long kia ban pet pada ni lek puasan ban sedang palan ke bah college mata by school tu hapet pada kan kumlak ban fort hapet ada kan college pakamtat lek tang Shillong college ne lek nak kham hawe ne lek nak tam morning star ban kham duna ha wala di start ba kana bopi kem yo ban lek kita ki school ki babahan mar ba kem sula kot bor ya ka jing sim ya ka fees jongki tenga tang si dan hita jing perhat jonga ba nakaliam government ada kidan kelenti kala ada kan bansna li some regulatory authority kan mo ain ngilapan ain megalia school fees regulatory authority mo kanang ba nginbo ka banlong discipline kan ki school mo ada kade ya ka course joka class 10 saya class 11 science ka fees ka di banlong kata ya bar ki school pi man kan central government kalau ora ka to CUT ro ngotor kambut ba kena kenyala ke exam college ke diwan sebang nor kalau hin long teng kai biang itu betul tambah tip kadang ia nomor kadang sedang dia kalau banlong kalau long telah lagi pas ke tu CUT kalau ban sim ke no college telah lagi sim ke no college bu kena pas bah uyok ki marks bah uyok ke masuk lang ngam la se udah by school tengam tre arman le kalau dah kamlong disiplin hi kan dekat kom sim by school yong eh bah tengah government la les di wan wara di ki an ki ai yong ni jet dong thau an re kinu ki an bi ki wan ra badan mata kata ka jing mentoi te la de wan ra ka tang oi fi kom ka laban ai megalia school fees regulatory authority fi habang yong regulatory authority kemudian regulate ki by school jong ki school papen re fi ki school dan teng mentau senam musim san sepak la senam la sen aja ha pentil kat government menurut boong re ki Kalau ada pun orang kalau penkiu at least government kadi ban kan at least penkiu kelak penkiu 5% dan 10% jisnam. Ti kita banlong kadi banlong kata rukom kan. Kanang ba kena kin kam seluruh kan ban le kono no school kita te ba school kan long tu. Mentan moh ngidang ya keren apa ya dei kata ke jing ong ba ngidon kam ban wat ka solution. Namar ba ha bangi ya keren ya kono ka sektor ke badon hang ne po ka state ke banlong ke jing sekri nam ta ki paj ba no song. Tengi habangi wat ka solution hi ka solution kalong ba ki pajba no sonong jong ka jela lai pusan lak ngot la ne nakano no ka jaka la ta ki don rup ho jar ngot kinum la ban chong ha assembly ban ong ba ayeng i kene ayeng nga kata la ne le e kene ka balong ka jing mentoi jong ha pajba nam te jing mentoi jong iki pajba no sonong han ri ki la bu be thik ya we ubreu ba utu ubreu haban lek ban yasat nam ta kituki pajba no sonong ki badon toh ngila ban ong rup ho jar ngot ki pajba no sonong we haban let mi khmat nam ta ka sur jong itu ki rup ho jar ngot ha ka jing ui jong pi ka ai try ka suggestion lan ne ka ai try ka jing ui jong pi ha ka ta ba yede ta ka jing tulot hatu ka de jing tulot jong ki pajba no sonong ki nong jet ne hatu ka de jing tulot jong ki ka de jing pakala jong no tharai ha ka bakut hi ha bang ya kren bat ngiwat ka solution kan don ha ka sensar ka khadar katakan apa ngia kari jongi kadai kata bagi ong kari sensar pajba ke demokrasi kadai kari India kadai ke demokrasi abang ijit ekonomi hikmat bakin naki konsumsi boper por kadang ke Raja Sabha kadang ke parlimen mungkin ong ke Lok Sabha bang ijit ki MP manlim hikmat jate sipo ka yang don bar ba heba jong kari India jongi mo ki ong ke Lok Sabha hang tu sepak sawu arngot ki member jong ka parlimen kita nang tu bat kitu ki leng nong sensar nong kari India te haman ki state kat kum ka population ki don ki state ki badan aduk si spak ngot ki legislator ngi long ka state ka barat ngi don tang rupu ngot ki legislator te kat kum ki constituency ngi la divide constituency kum tu katu masywa por lang don cha Assam kani ka jala jongi kani ka state jongi ngi don tang arngot ki MLA batang nong po bat ko hina sipo janja health mo tu po tentang armut amal enre hadir bawan iyo ada state la jong ti sami ni ro phumut ki legislator na po ka le imat boy nang garo ma ti po ti kisami kini ki constituency kimi adon ro phut li constituency po ka jala jong ni
Teka ka jing kurku bang iyo ka jong ka state san post nam ngil adap mata mo re ka bangil achieve ka san post nam ngim padi kata ka jing achievement re ni ai khuble gitu ki ni haban ai buram sibon ni kini ki nong yak ki na mata ka ri jong na ka mata ka state bang iyo ka na hill state ba gitu ki nong yalam ki barim jong ki lara ba ne bat ke de hi ki nong sandur ya ka ri jong ya ka state jong ki kombakalong mata ka dinaw ka town na kitu hi ki baki jet ki nom ikmat ke ba ni kong do usnam kat kendai spa nya fuar ka padon tu ka state na to ko por mo te nang tu ki sedang man sandur ni kan ya ka jela jumi te ngilong ko mengilong mentar ba de nak kini ki long swa man swa jumi ki ba penyo ka state ki patri sitom te ha gitu ki por ha ba ki jet nom ikmat ki bri ngampe imat kedang kam start man gitu ki barem ban yang ni mentah ha ban jet nom ikmat ha ngi nomor kita ki nom hikmat ki bami ha gitu ki senam kita desa kita ki krimi layer jong society ki banang bastat sya jong ka imlang apo ka imlang salang ka ni da jet sya ki bri ki banang bastat bagi da i ro ki dawara sya ki an balong ka jong mentu hi ki ka imlang salang jong kum ka jelah hi pro ko kan ni no pet kum ka to kalan transfer ka kawan ki di maki bora kalan transfer mo kat no kal along ka jing ya da ya ka imlang salang ka snong ka thau jong hi pro ko ka ba kini ki bomdei ki nong song snong bomdei ki men let's say ki bomdei ki jat benri jong ki myo ban thit kando kalau da kamdon ngom tu ka an te komot kini ki jaka jong ki senong bondong tu la ada tak la lut mo ki la on thit ki da khar laki la ka ken komot ngil asu long ketika tu ko de ko we ko bala ya da ba ya ka ri jong ya ka jat benri jong ki kamtam ki belong jat benri ret pat mong yo namar ngidon ka nongot ya pi jat benri khasi jong ki khatsan la ka population jong ki khasi kadang yeringkat tang bat ki nong tre jong ka railway department jong kari India railway udan ki ka pong ki nong tre ki employee jong ka railway department jong kari India ki don kumakat san lang tingi long tang sitro ba siklur life ulak kita ki nong jong kari India mo te ni pedeng ide ni don tang life pusan lak mo ka jelam khalia jong te kata kalau bangil long tang si thmet lenin long tang si drop lene tang ibu si aboret bah macam gini tinggal long kam bon rai ki an ba per bangin long in jadai kata ka jing long tendrai jongi kum ki khasi kita ki indigenous tribe bangide ni hab bon rai ki an ba per ladang i ong ILP ro ka biang tam mo dan pa ong ba dawan ILP te mlong ra kan long kum ne kan long tai kan le ka Assam udon Mizoram udon LP Arunachal udon LP Manipur udon LP kila ni to res to ka khamba su man kan la udon LP te mo uteres alis doan la yo record union sa kan sngi sifo sngi hadin san sngi union alet ngabu la asim la permit sawan wan te kelasuk yang mengintip wat na government ko mut kila yo record pa ba kini gebri kelak pensuk peman kan kadang bahasa su kan long tala da ubri wan bantre makana let's say ki company let's say ki wan ki construction company mo ki wan yalam ni ki laborers ki banabar mo let's say ki nong tribal land ki dakar subon alis la ta ki don ka permit wan ki madwan tentang long kam su ti labor la don ka LP la tre kam lu kintu war khan labor permit whatever ka pidong kam to ko por ka so la don LP no fiom no kini dakar la so ki wan man snai ka ni ka construction pilada kilipai no dari mantan lah nom tiap tentang kila wan chong do ni rong tiap ra ha wan tribulan ni wan tribulan ni tiap ra te don nak pleng ki bai kala paduk padang ni tiap chen no ha te ko bai apa ka bangin check gini kan bai apa man check te bangi hab ban check bai la dangi mla ban check kamot kalau wei jong ka jat pendeu jong ikan poison no yo ngi sulong bra hari la jong mo la sai wan taplop do wei jat pendeu ya kari jong ite kan don kamdan je la di kiwan tang kanu tang hadin sistem alsem la da kaya sa kum ne kam slam la pindah khain menta ka jat kap to ka jela jongi menta la dong don dong ong ngimno chur bon ong ka kari khasiru hai la di fi ong tang hapo sulong tribun khasi nong bon nakar hapo sulong ka population jong sulong te godon kan no dengan da khain pindah pet to khain pi hapo sulong menta lat nak ke te mulai jaya mo khar ki balong be slong khasi lat nang ta phin wan na plus baca sani ko bla khle suna phin le sikiti ki than chuwe la bon akhle kila ban kambon man kinon tribals ban ki tribals su phin le sini spo laim khra phin le spo phin poi ki te ki kan jalu para ele te ko mo chu la song bo poi seri da khang man su de su na re kasi ha kita gilong ki bang ya ban long ban check ba phim de mo om gilong bang om bang kwa de ali si ki jenun
citizen ki bala dan duduk mensuang ngim khang ring ban wan chuan ngim la ban khang te la long kum ka dustbin wan chuan ngim khang kum no te ha bang ye ong ye jet long mi khmat mo teng ong ha ban sui ki brio bang ngim jet long mi khmat ngi jet long thau an ហើយ mo ki le satai siang dor ba ban le thau an Mungkin bikin lek ban isong khang tu ban suli mi khmat sato mo dan ni ki chuan mi khmat po snong ki le satai ki uksi mi khmat te kalau long ni kwa ki bikin lek situ bikin thau an ហើយ ha pen so ni ki brio ban dai ndai bi jet long mi khmat ni jet long thau an ហ่า mo teng sulit tang ban ki su yang tu su tang balai yo sandor bal long le ne long eng ayo sandor ale mi khmat nang tu la de ri ka ai ki isu ka ba ta ya ka ri ba ja ri teng kim kran kim kram te ka e ba ken teng nga ba ngi ong demokrasi na ka sol ka dak tem pareng ki ong ba ka de ka ha ba ki ong demokrasi kemut by the people mo dak ki pat ba la jen nang ta namanta ki people namanta ki pat ba na of the people jong ki pat ba for the people mo nang menta ki pat ba dengan ngapek ngamenta la dengi pen kelai kata ong ka demokrasi kelak kelaman naka biwai kelas ka biwai man by the people ha benar ละทิศki bro Tiet ya nang ta pada after election of the people of no itu pat ba abiang double OFF no kan tim dia shoot for the people like live for myself along no ina mata yala dia along ada kan style kajing election ngim tip so along pan tiki bon ki ong ki bre ni ma ni kwa pengin ya thau ki ngin wan rai ki nong thau an tu kum kitu menang oi pi ya ta ha kaliang jong education la dang wan rai ka an ko pengin regulate ikini ki by school la ni ka health services la ni pasang regulate ikini ki government offices ni tiki bon ki ki ba kum ki nong thau an ngam ban pasang ban ya ya tai mensua hagi por ba kham mensua kinong yang kinong mi khmat changi ki pelong assembly di ki benai kidang yesong do nyo prabajer banya divien rimanta bon mathat mun le assembly ro gila da don kalat lek ban ban pep kidang pep ha musuli kai song phang san phum ne abyang ki bangin long thawan kalau jong long gitu ki bro pusili song apa galeri jong ka assembly suli song suli pet hang tu ki akran yo ki la yo gitu long kum tu suli ju song tu we ukran no don boleh mun su samthia no tu la thia tu bro singim tu ya akran ke iro te kalau la ta ka rukop kan re la dong kam bi mangin ya kendit bun re pi mo chai bun re mangin ai ka bang kwa ban ong e pi mo ka long ba teng ka long ba beli ka penlong e kini ki bru ki ba bom don ni kata quality na ni long qualified mo ban sim e ka tu ka benta kalian jong pi perkhat kum no trai doktor na kalian jong pi la pi don em kata ka jingmut mo ba pin long ba pin ong ban don benta la ni ba pin sim benta ka ni ka pe de ka sansar ka kata ka sain perthai yo mo hi jingsa bedeng ya kren ya ka tai ka sain perthai kumba ong mo pi ki bru ki bom dan ka quality teng habang ye pensong nong rem hamba ye election kim jupe de menta ko bolong menta kan ngai hak perthai bolong sise mamut ban election ong bodam sana tu election kata ka jingkan kata kalau long ka nong rem ki bru ki pe kinong ba ka no dan tu ko election jempet ya ka jingnang jing start jong kira de ka mentality jong ki ka quality jong dan ba perkhat su menta te ka no ka de ki bang hap ban educate ke hai ki bru te kumnyi bala edan sakmat ngale teng ngiwan ka long yer bi pangir musai la long amel etang nang tai na po mor kun ka song sian do lai term te ngala election teng te hosna maraja pra ka parti khnam nang tu arja lai le independent te la tu la thai nong su kwai le ri la poi kum kun ko por mun tam te ko ba ka habang ya chaneng serum ki pat ba ki ong am bi biang sai sin te ngaru kan jusum kum tai kan ong bangin siu ya kan so na din na lendan in chu ko ti tang la baru nang tu yele pen bet kan in chu ko ti mangi nang ne na kan riang ber kate kolong ta kali kolong ta ma barung ba jang tu yele pen bet tu pola dam la pen bet tu san la dam ni ngaru perkhat kadai kata nasional ya hap kata nomor ba bun hi ki bru teng kum ki pat ba mo ki criticize ke government ki ong ba balai phi kalong kum ta balai kalong kum ni rei kilat kidai ki bru ki bala ban le ka kam la ni bala ban wan ra solution la ki yo kalat rei ki su criticize rei la depat kim tre ban sim kata ka benta ban ya kit ban ya tendrong lem mo te kamun na kaliang jong pi la don ya ka jingmut mo
mlong nak kaliang ipat te ka don mi tu plus ngi lon nak long yang ka bangi la jing ye stonat ba kan yang sakri ipat te nga kum doktor sakri ipat ba ma te ka tai konsumsi ngi burung ngami ba kan yang mon konsumsi bangi rung ngi mi ngi ya ngi yang man ka por bon ngi long yang ngi long sem ngi bangi kenduk man ka por te ka bon he ka jing pressure na ki ba bon balang ong de ban mi bangi kwa ma phin long kum nong ya lam nong ikmat jong ni te na man long ha bangi la yam chu to di ki pho snem ni i bon ngi jing dung na te teng lada mi khmat hero komot kumno ngi nyeket ya ba kini ki bobon balang ki kwa yu nong yalam ni dong kam ki nong yalam ki banyalam nam ta ka Penyasat banyasat ki ki bobon balang tu ko konsumsi pia balong nam khmat ka we ka bentai ka long ba pin sakri ya konsumsi kumno phi sakri kumno phi penong kam ya ka to ka skim jong ki MLA jong ka skim ka ba phi yo hado ka no namar tang nga i ba abangi long em nom khmat ka nongot ni ki MLA jong ki balong accountable ru hawa ki yo arklo chitang sano ki pulot to arklo chitang ngem ju ira ha kim don ba ajing ken ki pulot kum non ran matep ha syo yo tang kitu para perlo jong to ba yo ki mga kam sujan ne teng gadon teng ki ong ki don lagi baisum ya ka kam leksan ba uni bude nong kersan jong te ai te bom de nong kersan jong wala do de hok makna ban ai rum ju dai umah te teng ba fla long nong khmat te pi long mentah subuh pi la nong nong stand konsensi ti fin yarap tang itu bubut pi de amle jong nong stand ti boro khoi ki nong sok nong apa nong stand de brio jong ya ki ban tap ni ki bom tap boro khoi ti ki jing present klik ya boro khoi kan jadi menong ba oh ngan pet tang kita gini ki bang i pos nong rada ajing yarap tang ai no tang ha ki brio la jong makin sam of leaders tu ni la di man ai ba ka i dor pos nong kan jet padong pasnong itu ki brio padong kam ada ki kwa ban ai sibuk ngakwa ban ai tin ai no do pasnong pet kini kiten kat taban ngadon se jet maki kadang ngadon ki brio jonga ki perlok jonga ki bang kwa ban yo ong ngan lipan mangan do pasnong wala ngalong amal iro ngan lipan do pasnong pet ki don kini ki brio jonga ngot subha pan ai lam la dapi ilong do bro pasnong wang ai pi mlong la tu brio jong pi beruspan ai seno to do pi ong pi bomlong te kemal ong yang makna ki brio pet ku ai do nong long no bro ong pi beruspa tu ai kum non umai kata rukom habis ada kata kan burom nginong sensasyon nomor ba habang yelong nom ikhmat lada ngilong nom ikhmat kamot kitu nong sensasyon ki di nom ikhmat he te don dem kam ka jinge trilang ka nom ikhmat bot kuno inom ikhmat ki represent ni kasno nga la man represent ni konsumsi kamot ki ya kasnong jong ki kham tep maki te ka ijung kam kin wan ra maki sang ken tingi bedeng sara saka government ko la ta kala hab no ta kom ken ndi man makin wan ra lidar ya nga mangandon dulidar mon nyalam yang mon itu oh pek senong jingi kolong tam ta dong rom bas nong om tam tu lidar na phi nge itu rom bas nong kum kita ta he te usak khen ben mo pi tu rom bas nong ro te kita gilong ke ba ni hapan ya berkat thmai akar kan sensar kan dan mang tau ngai ada ngi kwa hi ban mi ba mi be ngai su criticize na kan riang kadang berkat om dayo hi kalan ya leve dia katakan jing sensar pai ba put pa un bisari ya ka jing sakri jonga ya ka jing le ba jonga ki pai ba jong ka konsumsi ya ka jing angno jonga nam ta jong ki te la da ki ibet long ni la dom ibet mle le sakri be kum jo hi kum ju long long na kai ken nhưng mel ti bala ngi la ban poi sa kata ka thong le sing ngi la ban contribute sa kai mlang salam kham tom jong ka jalai bro poi rum bakan don kata ka jing kala kum bagi angno lang boro kan te to stanat si bun doktor ya kata mah pa pi don ya kata ka mensim kaba pikloi banya tendrong nam ta ka ka khie ka shon hapo ka imlang ka salang bele se bat ka imlang ka salang ru ka don kam hi ya ki briu ki ba hoi ngadang ya kenduk bat pi menta ka sngi ri ngalayo sngaw ya ka teng ka jong pi ngalayo sngaw ki kam sakri ki jong pi bat ka ka bang kwa ban ong ka long ba ngim don kam than ni kita ki ban ya kran ri ka don kam ka long ba ngi don kam ki briu ki ba yang tepo assembly ban sinaan te padba no sosnong katu pilayo i bat pilayo sngaw ya ke jing ya kren ya ka conversion khamtam ta ka singa sngaw don bok kadu kata ba kadai ka sngi ka bangi ong kata ka doktor sde ma te ngayo ru kalat ban ya kren bagi doktor ngila yo ban ya kren ha ba ya dei bat ka health sector hapo ka jala ba ya dei bat ka education sector bat pilayo sngaw ru sibun ki jing persai na ka liang ke jong i kumno ba ka jala jong i ka don kam ya kum kita ban penwandur dan debat sandur bah apa ya debat kini ki arteli ki sektor ki ba keta ya kari be kejat benriu ka ba keta ya ki pajba no snong jong ka jela let's say lada kini ki arteli ki sektor
kiba nakaliang jong ka sarkar kala phaban wanra kinu ke ban penlong kita ke jingker khu ni ke jing mentoi jong ki pat ba kamut ba ki pat ba no song snong ni si kan long sya kata ke jingker khu pat kan long sya kata ke jing mentoi na beta jong ki te ku blai sibun ni ke jing ya sya jong pi bat ngi mta ha ke program ke jing ekran ba i doktor te ngin sai kenduk pat ha ke wei ke video